Hadien ba ki sangnud ki Khasi kiba trei kum ki nongap pahara ha ka College of Postgraduate Studies in Agricultural Science kaba hap hapoh ka Central Agricultural University kaba don ha Umiam ki la shah beh kam noh. Mynha ka 4 tarik u Naiwieng kine ki san ngut ki la wan shakhmat ban pynrem ïa ka jingkynthoh ka bym don nongrim, ha kaba la kynnoh ba ki dei kiba ju dih kiad ha ka por ba ki dang trei ïa ka kam. Lah ban kdew hangne ba dang shen ki bor jong kane ka college ki la weng kam noh ïa kine ki san ngut kiba trei nongap pahara da kaba ai daw ba ki bor ba dei khmih kim don pisa shuh ban siew ka tulop jong ki. Bad la kynnoh ruh ba kine ki briew ki dei kiba ju buaid ha ka por ba ki pyndep ïa la ka kamram. Halor kane ka jingshah weng kam noh jong kine ki Khasi, ka HYC Ri Bhoi District ka la shim khia ban tuklar bad ki bor jong kane ka jaka pule. Kine ki san ngut kiba la shah weng kam jubor ki kynthup ïa ka Beautiful Lyngdoh, Ïaishanlang Kharsahnoh, M Makdoh, Idalin Rani bad R Makri. Mynha ka 4 tarik u Naiwieng kine ki san ngut kiba kynthup ïa ka Kong Beautiful Lyngdoh ki la pynshai paidbah da kaba pynpaw ba ka jingkynnoh jong u Professor J.K. Chauhan, uba dei u Dean jong kane ka jaka pule, ka long ka bym shisha bad ka bym don nongrim satia, hynrei la shu kynnoh khlem da wad pynïaid ïa ka jingshisha. Ki la pynrem ruh ïa ka jingthombor jong une u Dean jong kane ka jaka pule, uba dang shu shimti ïa ka kam kum u acting Dean mynta dang shi bnai, bad mar ïa shimti u la weng kam jubor ïa ki bad mynta ki nang ïakhun na ka bynta ka hok jong ki. U ong leh bha shong bha duty, une pat mynta u dang long tang acting. Pat dei ruh ba u original ruh. U ong pat ba u ong ïa run pynna gat ruh. Te ha katu ka sngi pat ïa ngi ruh MTBA ha ka 30 tarik u poi shen na ka court wan na company ruh, wan ex company. U ong ban beh kam san ngut. Te ym tip kyrteng, te la ïa ap baroh mano ban shah beh, mano ban ayu kyrteng, mih jongno jongno, mih ibu kumno kumno. Te ka don daw te na baroh security kum i don daw nangtai. Pat ba ka paw pat ne ong shah beh san ngut nangtai ruh shu dih bhor. Hangto la lap ki kynthei ruh i ngat hangne. Ar ngut ki kynthei ruh. Te na ka daw ayu te hadien sngew u ong la duna pisa. Ïa ki la pynmih lut ki ong ba ngi ïa dih bhor. Kaei kein ba ki la ïohi te ïa nga ba nga ïa dih bhor bad kita, ki la ïa pynkynthoh lut mynta ba nga dih bhor. Ka long kmie ngan dih bhor haduh katta ngam sngewthuh mo la ki khun ki nga don. Dang ka long haduh katta ki, naduh katta snem nga la trei te la lap iwei pa iwei. Nga kwah ban tip ba mano kein ba thoh ïa kata. Ïa u thoh ïa kumne kata ka jingthoh. Balei ki kmie ki kpa jong ki, ki pynhikai ki sha ban thoh kum kata. La dei ban wad jingtip sha kein. Kumne nga namar u la leh kumba u ïohi ne nga, u la don hajan nga, u la ïohi ki pathik ïa nga ba nga leh kum kata. Nga kwah nga ban tip ïa mano ba thoh ïa kane katu ba ïohi. Nga kwah nga ba ngan ïohi utu ba pynkhemban ïa nga ruh, nga kwah hi ïa u ruh ba un siew ïa ka jingpynkhemban jong nga ruh. Namar ba ngi la long meeting shisien ruh, shi bnai ngi la don ka long meeting ruh. U ong lada ïa peit bha ka duty, lada nga don kano kano ka daw ba ngan ïoh daw ïa phi sha, ngan ai warning lai sien. Te nga tang kata warning nga tang shisien ruh nga pat ju ïoh warning ïa u shisien. Ba um pat ju ong ei ei ruh ïa nga. Tang kata hi, kumno u la leh thombor hi kein. Kumba ki la tip hi, kumba sngi, kumba ngi la ka liang ka seng la ïakynduh ïa u Dean. La pynpaw ba ki dei kiba trei kum ki security guard hangtei hapoh ka office CAU ba ki dei ki briew kiba dih, mo, kiba dih bhor, kumba u la pynpaw. Te hadien ba ngi la ïoh bha ban ïa support bha ki, bad ngi la ïa tai sani bha, bad ngi la kylli la pynthuk bha na ki. Ngi la ba kine ki jingkynthoh jong u dei ki jingkynthoh kiba ym shong nia hangno hangno ruh. Ki dei ki jing, ngi la ong ba kane ka dei ki jingkren lamlah jong u, bad ka jingkren pynpoh jong u ïa ka jaitbynriew Khasi jong ngi. Te ngi kum ka seng hi ngim shong tip ïa kane ka hok kaba ki la trei hangkam, kong kiba la trei mynta ka jan 11 snem pura. Te mynta u pynduh noh ïa ka hok jong i. Khlem kano kano ka daw kaba shong nia, na ka liang ka seng hi ngim ailad lei lei ruh. Bad na ka liang ka seng hi shen ngin kynduh biang ïa u ba ngin pynbor la kumno ba ki dei ban thungkam biang ïa ki mardor. Ïa mynta kum ka seng hi ngin shim khlem da ki sienjam kiba tyngeh pyrshah ïa u. Namar ba ngi ïeng ha ka nongrim kumba ngi la pynpaw na sdang ba ïa ka hok jong ki trai ri ban treikam hapoh ka jylla ki dei, ki don ïa ka hok. Namar ba ngi sngewthuh lyngba ki kam ki jam ki lah ban pyndap pynbiang ïa ka jingdonkam ïa ka ïing ka sem. Te na ka liang ka seng hi ngi pynrem jur ruh ïa une u Dean ba kren ïa kine ki ktien ba kynthoh khamtam ïa i kynthup ïa ki longkmie kiba ong ba ki dih kiad lane ki dih bhor. Te na ka liang ka seng, ngin ïaid shakhmat ha ka ri ban ïa kam, ngin kren lynti tad haduh ba ka ïoh ïa u soh te ka dih.